ka executive committee jong ka KSU East Central District kalapan pau ka jing sokhya ya ka jing map simkhya jong ka sarkar ba kumjuru ka NHI ban maramat ya ka surok kaseng ka ang wa ladaran ka jing maramat akibenta jong ka cleariat ka balik nang ba jong ka East Central District ba kala khampan aram ki pajba ne ke babur ki benta pat wala ladaran ka jing maramat ne ka jing maramat pat kalang ka bam ihap satya kat kum ka kwa jong ki pajba kaseng kalapan pau ka jing sokhya khamtam ya ka surok ka badan na puthan narpu khamtam na du maridor hadu menkri akwa ki pajba ka bamsa yo pumpum mai ka ban mat ke babun ki jing e namar ka jing maramat ya kan ka surok akan ka sang kalau am bakat apa ada bakot jung du brai naiwing kumala kula dau DC baka sapai ya ka ik bari ban le Ni dep siang yo ya. Kom ni dep siang yo. Ya kom ni dep siang. Kisah siang terus.